Kiladon prangot kinong tre ki baka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kala Thung haki kam baper hapadang kisnam arajar khatkhandai bat araja arpo klam dadon kinu ki jing khot Thungkam ni ki advertisement ki examen la ni ki interview bat ka ne ka lam shaka jingyo lat ban le shiliang khmat haka Thungkam Thungjam Yakane lapan pauling baka Comptroller but Auditor General of India CAG haka Kaiphod nakabantau snam bakut lifeway regular araja arpo balabu hamiet ka ying dorbar ka council men haka arpo 100 regular araja arpsan haka jing shisha ka don ka Khasi Hills Autonomous District Council Service Rules kat kandai span ropway ka bapanya ranti ya ka Thungkam Thungjam bat kentiu kerdan ya ki nong tre ka council bat ka rule ka balai ka kado baka jing Thungkam ka deban long hadin ki advertisement bat ki examen bat ki interview Kajing pet banya ya kijing bo jing tho kapan pau baka KHADC kala Thungkam prangot ki brio haki kam baper hapadang usnam arajar khatkhandai bat araja arpo ki bakan top yo ba bari jet khalap kom u lower division assistant LDA haka khat pratre uyayong arajar khatkhandai uba kolen bakrau elmau plang kom pion haka chitare urjambang arajar khatkhandai uba Andrew Khongwer kom plantation chowkidar PC haka khandai tre urjambang arajar khatkhandai uba try restar diwar paruba don borlang khar kum ki assistant forester AF haka khalai tre ujambang arajar khatkhandai nang ta uba Jaden Karnonglong uba Arnold RK Nongrang paruba banker lang suting kum ki sectional assistant SA ki bala Thung haka henre tre unai lar arajar khatkhandai south tre unai wing arajar khatkhandai bat lai tre ulber araja arpho yakini ki pratali ki kam omsham ladon gajing khot Thungkam bat la Thung yaki tangda gajing menjur ka executive committee club da penlong yaki examen bat ki interview ka Kaiphod kala batha bandon ka jing Thungkam ka basai bat ka bakhoj da ka babot ya ki kendon ki badon kam Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya